Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Everything you say to me takes me one step closer to the edge. And I'm about to break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge. And I'm about to break. Khyndiat sngi ba shu poi ki message lyngba ki WhatsApp, ki message kumta ter ter ki wan ka jingpynrem bad jingpynthoh. Ki buh ruh ka jingkylli balei phi pynshet satia ïa i bor khot. Hynrei ka kyrwoh kumba ka kwah ban ai sha ki samla, la ka long sha ki samla kiba dei dkhot ka KJP, JSU, RPF, KSU bad khamtam sha ki samla jong jaitbynriew. Nga kwah ban ong, ngin ïai bteng ban pynshet, ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngim shah pynshet ïa ban pynsniew, ban shoh, ban bom ïano ïano. Ngi bteng ban pynshet ba ki samla kin ïeit hok ïa ka jaitbynriew. Ngi bteng ban pynshet ïa ki samla kiba nud ban shlan ban kren ïa ki issue bapher bapher. Sangeh ka jingïaiding sharum bad shaneng. Nga ïohi kine ki sngi ki shlan ki nud ki briew na shabar ban nang aiding, ban nang kynshoit bad ïalam bakla. Ka wan pat u dak jingkylli ki nongïalam kiba bat ïa la ka kam synshar jong ka jylla ki don shuh. Kane ka por nga sngew ban ong ïa ngi iwei pa iwei. Nga kwah ban ong, ka ki dei ki nongtreikam sorkar, ki nonghikai, ki nongïalam shnong, ki nongïalam niam, ki dei kiba don ki lad pathai khubor, ki don la ka jong ka jong kata ba khraw, ki ban tei ïa ka jaitbynriew ba wei. Ban pynskhem, ban saiñdur kaba thymmai, la ka long ha kano bynta. Ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad wat na pdeng kum kita ki jingmih ki kynrum kynram ha ka kam pyrkhat pyrkhat bad ki thma social media ngi sngi. Hynrei ngi dei ban tip ka jingpang jong ka jaitbynriew ka dang ïa bam kruiñ na ka por sha ka por. Ngi donkam ïa kita ki samla ban pynbha ban weng noh ïa kita ki jingeh bad ïa kita ki soh khyrdop ba la soh khyrdop ïa kita la bun bun ki sngi. Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad khamtam ïa ka seng FJP ba ka dang ïa tyllun ki snem. 33 snem nga sdang shu pyrkhat nga sngew ka la jlan ka jingshakri hynrei da ngi phai pat shakhmat ïa ki kam ngi hap pyndep ka dang long kot palat. To ngin ïai shakri hok ïa ka ri ka jaitbynriew katba dang ring mynsiem na sla pyrthei. Bad kaei kaba ngi leh kam dei na bynta ka burom shimet hynrei ka dei na bynta ka jingskhem jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei.